kasih ban wan ban protes kate Ahmad Johari sekretariat Jaga Jela kedai lo kejingkuman Jaga Sorkar ya kejing dawa kejongi ni kejing dawa kejongi kedai bang dawa ya kahop ni dawa man suspend ni lainut kita kulit ki badan keti ha kaban shimno ya kejing im ba cheres the field thank you ni ba ke Sorkar haduk mentah lajan shibana steng ni kampat dan ke bahkan le lane ke bahkan shim ye kinu sin jam ban suspend ye kita lainut kulit ki badan keti ha kaban shimno ye kejing jumpa chi ti ganir konong ka message sa government ba ada bidang yai kuman nang ni syakmat ngiso la dai no ko bun shim no dik sin jam ki bakam klan ngani abandon ka impact du ka tai government kani kalong karai ladang in saya syong ba ya penbait kadai kani ka sawan ka sami na kasur kinomulai imban se ni haban lum lada ka Sorkar kadang yai kuman ni haban lum ni kirang ba snong ni haban lum ki sai samla ba lesi ngin sa lek ban pandu ke jingrap na ka sen kebe lesi da ka Sorkar kadang yai kuman si yai kuman yang di jingdawa jungi ngin se bangin haban karpa yang sen kebe bahkan step in ha ka bai dai ba kani ke jingi ki jongi te na kentu ya ka Sorkar ba kadai ban simkya yakini ki jingdawa ki jongi nomor ngi yang bandawa be tek tang itu ki bre ki bodon ti hak ban penyak bre nomor kitu ki pulet ha ki balek bar siap yap ha khalai tarik na pen ken ya ka hok long bre man bre ki kham buat kat kum ki protokol jong ki pulet haba ki let ban arrest ki bre tikani pelong ka yang ki samla yang ki khamtam yang ki sur ki nomulai bangin so dom du kata mari ba Sorkar balong kuman pala ti nang ni syakmat ru nang yai beteng ya ki agitation ki jongi bat nang penklan nang la ban nang klan chu agitation ki jongi hadin bangin sai syong kala banong la shai la sngi ha po la meeting jong ka sur ki nomulai